Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Nah, kertang komplit. Tempat jing em jong ma. Incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hakapor kumba arsitek menstep kata kasingi ublay ka praterik urempang arjar penrio. Ki runar ki bamla ban itu kilatu ya ka automated telemachine jong ka State Bank of India ka badan ham Mylliem ba ka bahab Hapoh ka Maunga police station. Patkum ka jingyo jingteb ki runar kilale ya ka nika kam bamman tangha ipori balingkot ba ha ka bakila yokhong ya ka pisa kumba live sanlang Hapoh tangnyo Minit. Hadian kena ke jingja ka kenhun jong ka crime scene unit kila let kena ke jaka ban pelong ya ka jing token bat ban lom ya kisah sabut kenang ban laksa ya ki pedon kiti ki pulit ka Maunga police station kila register kes halor kani bat ka jing toket kadang ya chakman ban itu bat ban yokem ya ki runar ki pedon kiti ki pulit kitang bisaru ya ki CCTV footage jong ka than bat kila pan klain ru ya ka jing ya pahara ha kani ke jaka.